khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingñiew ïa ki vote mynta ka sngi, ka la paw ba ka seng National People's Party ka la ïoh bun tam ki MLA, kata haduh 26 ngut. Kane ka pyni ba ka NPP ka donkam sa tang san ngut ki MLA na kiwei pat ki seng ban kyrshan ïa ka, khnang ba kan ïoh ban thaw ïa ka sorkar. Lada ki seng kiba ju don ha ka sorkar MDA kum ka UDP, BJP, PDF bad ka HSPDP ki ai jingkyrshan, ka NPP kan ym don jingeh ban thaw sorkar thymmai. Hynrei lada kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ïasynrop lang, kin lah ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai. Lah ban kdew ba hadien ka NPP, ka seng kaba wan ba ar ha ka jingbun paid ka long ka United Democratic Party, kaba la jop 11 ngut ki MLA. Ka All India Trinamool Congress bad ka Indian National Congress ki la ïoh mar san ngut ki MLA, katba ka BJP, HSPDP bad ka PDF ki la jop mar ar ngut ki MLA. Ka seng ba thymmai kata ka Voice of the People's Party ka la jop ha ki saw tylli ki constituency, bad ki don ruh sa ar ngut ki kyrtong khlem seng kiba la jop. Haba la peit bniah, wat lada ka NPP bad ka BJP kin hap ban shong ha liang pyrshah, kitei kiwei pat ki seng bad ki MLA khlem seng kin lah ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai da ka jingdon 32 ngut ki MLA ha ka liang synshar. Hynrei kiei kiei kin sa shai ynda kitei ki seng kin sa ïakynduh ban ïakren na ka bynta ka kam ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai ha ka jylla.